Wa u em ka jingnguh Blai ko kyrpang, ko kynmaw ïa u Blai Kynrad, ko ïoh ïa ka jingïada. I i ha ka lynti ko u Blai ïa ka jingim ïong i ha pyrdi uni u khñiang COVID-19. Te ngi ka sngi ka dorbar shnong, da buh ngi ka sngi ko pyndep ïa kata ka niam, kata ka jingnguh Blai, ko pynap ïa u Blai Kynrad lyngba i jingïahkhmat ïong u pa Daloi ïong i, ko pyndep ïa kata ka jingnguh Blai. Ko wa u pan ïa u Kynrad ïa i jingïada ha i lai lynti ïong i, ha i jingim ïong i, ne i jingkhrang. Ka nongrim ko pynman ïa kane ka jingnguh Blai, ym toh ryngkat ïa ki khon ïong u dorbar shnong. Hynrei pynman ïa kane ka jingnguh Blai ko kyrpang ïa waroh ki khon ïong ka ri India, wa ki khon ïong ka ri shityllup ïong ka pyrthai. Wa lyngba i jingmut jingkren ïong i, wa u Kynrad u ïoh ïoh, u khot u pynang ïa kane ka khlam chewa ngen chewa sep u bnai. Te ka nongrim ko ïa ngi ne toh ko pyndep ïa kane ka jingnguh Blai. Ko na bynta kitu ki khon ki nat ki ïong i ha pyrdi kane ka jingkhang ïong ka sorkar, ko ym ïoh lad ko ki wan sha ki ïew ki sem, em ki sha jngai na i. Ha pyrdi jingim ïong ki sha jngai, em sorsar, em keiñsar na ki ha ïew na ki sem. Hynrei kata i da na ki ïung ki sem, da ki ngi ngi nguh ka dem ko em ne ha pyrdi i chek i khiah iwa sarot tang. Hynrei kam tip ïa phi toh ha kine ki sngi wa wan, da em bun ngut ki khynnah ki wan ki shnong ïong i kamjooh da ki da wan ki shnong kiwa wan shapoh ka shnong ka thaw ka ïong i. Ka jingpynman ïong i ngi kane ka nguh ka dem toh ne kata i wow pyndap na jrong u da wow kper u ïa phi ha ka luti ko lai naduh u mih ki na shnong para haduh u poi ki sha ki shnong ki thaw ki ïong i ha pyrdi i chek i khiah. Hei jur i por ngi pynman ïa kine ki jingnguh Blai na bynta ki doktor, ki nurse, wa kiwei tawon ki bru kiwa ha khmat kiwa kreh na bynta i bha i miat i ïong i, wow pynman ïa ki kiwa chek kiwa khiah ha ka por ko kam kane. Te ha kane ka por, mynching de por ïong nga, poi shi bynta ko wa da pynkhreh na ka dorbar shnong ne, ha ko ïa kti ïa kane ka rynsan, ko pa Daloi, ko pyndep ïa ki bynta ki dang sah. Katkam ka program ba la pynkhreh ne, nyngkong toh kane ïa ka condolence message ïa waroh kitu ki da khlad shiteng ka pyrthai na uni u khñiang COVID-19. Hadien ïa ka da pynbud ïa ka jingnguh Blai ko kyrpang ko da pynkhreh na ka dorbar shnong lyngba u pa Daloi. Te ha ini i por khot ïa u pa Daloi ïa u him ïa bynta pyndep ïa ki bynta ki dang sah. Pa Daloi, jam ba ching ïa bynta ïa phi. Te ngi ïeng jingpynshai por. Kata ka por mo ïa kine ki longdung ki da khlad ïa kine ki pyrthai na u khñiang COVID-19. Te ngi ïeng jingpynshai por, tang jingmut kan kata ïa jingburom condolence na bynta ngi mynsiem ngi la jingmut Blai. 2023. Hei burom ïa ka kyrkhu ïong me, ïa ka jingkyrkhu im, ïa ka jingim ïong me dang ki. Lyngba ka dorbar shnong, chirup lang ïa ka jingpule, ba mih i pyrkhat, wei ñiaw ler ñiaw tam. Ïa ka jingkyrkhu ïong jinglang luti ïong ka jingim ïong ki bru kiba em ha satlak ïong ka pyrthai. Neiwa mih kynrad i teiñ i sorsa. Neiwa mih kynrad i diaw diaw. Neiwa mih kynrad i ïam rem ïam bi. Hei wa da em ïong kane ka kjut, u ktah ïa waroh ri wa ka jaitbru. Ko i kam ki pateng ïong ki ma ki woh ki wring ki wajah, kiba da ïoh rap pateng ïa ka parom wa da i takhu ha ka jinglai luti ïong ka pateng wa da lai. E ka rat wa da ka jingtakhu ha kane ka por, ko wan ïong kane ka kjut, u khlam coronavirus. U ktah chibun ïong ki mynsiem. Naduh ki dang em ha pyrdi ïong ki kjut ki sam. Naduh ki da em da ïoh ïa jingchait. Khamtam leh kynrad ha pyrdi ïong kito ki mynsiem kiba ïatakhu wa ïa jingchitom. Da duk kim ïeh ïa ka yung ka sem, ki kur ki jait, ki kha ki man. Da duk kim ïeh ïa ka chnong ka thaw. Ko i em ïa ka jingkyrmen skhem kynrad wa ka jingkhlad na ka jingjop, kumto ka jingkut, hynrei ka jinglai luti sha ka bor ïong U Blei. Kata ka trei ka kynrad ka por kam ki bru pyrthai ki bru khreh, neibynta ka jingïada. Em shibun ki jingpyrkhing naduh ki khlieh synshar ïong ka bor sorkar, ki khlieh synshar ïong ka chnong ka thaw, ki khlieh synshar ïong ka raid ka hima. Kiwa em kynrad ka jingsngewmong ha pyrdi ïong ki mynsiem. Iwa em shibun ka jingsir, iwa em shibun ka jingtieng, iwa em shibun kynrad ka jingsorsa ïong i jingim. Kaba da man i jingim ïong i bru kiwa mih shong sah ka poh yung poh sem. Ka man jingim ïong i bru kiwa dang duwai shibun ïong i thuh i duwai. Wa wai kynrad na ka chnong chnong, na ka thaw thaw. Kam da kynrad kane ka por ha waroh shi satlak ïong ka ri da hin ka jingkitkhlieh. Ko pynbor ïa ka jingsngew ïong ki bru. Ko ïa ko ngop chirup ka bor ïong ka aiñ. Neibynta wow ïoh ïa ka jingïada lyngba ka jingïakren wa ka jingïakren. Kam da kynrad da lai ki sngi ki taïew, da lai ïong ki bnai ki khyllung. Neiwa sdang kynrad nang ïoh juh shuh kynrad ka jingku ïong ka jingchitom ka jingsaja. Ka haduh kynrad wa da mih i pyrkhat ïong kiba im ki thaw ki sha jngai na ki mynsiem, sha jngai na chnong thaw. Kiwa ithuh i khih i khan, kiwa ithuh i stad i tip, khamtam kynrad kiwa lai i jingduwai i jingkyrkhu. Kaba kynrad ka sngi ka por em ka jingpynkhreh, ko i la ïa ka sah luti ïa ka chnong pher pher, ko ïoh ki por si por sa. Ka mut thrang mynsiem sha ïa ki sem. Shnong Dulong kynrad ka wi ko pyrkhat ïa ki nongwan, ka nongpynbor ïa ki yung ki sem bad ki nongwan. Neibynta i wow ïada ïa jingpur ïong u khñiang khlam. Shim ïa kane ka kabu, ko ïoh pynsngew lang ïa waroh ki khon ki riat ki paid ki phlang. Wa ha kane ka por u em ka jingïakitkhlieh neibynta u ïashakri ïa kane ka kam, u ïada neibynta i wow pynduna ïa ka jingpur ïong kane ka kjut, ko wa bi nei rynïeng bru hei rynïeng bru. Kam da kynrad ïohi ki sngi ki jingwan ïong ki, wan ki jngai. Ha pyrdi i sajer ïong ki, ha pyrdi i syndong ïong ki, ha pyrdi phikir yong ki. Mih kini chnong dei wa hun dei wa suk. Man la poi kini chnong i thaw, i chnong wi ya ki sah chong ki. Da kha da pynheh ya ki. Yoh i Kynrad em kiwa yoh lang chirup. Wei ni jingchitom jingsaja. Kamte Kynrad ka dorbar chnong ka long ne ka sngi ïeng ko. O i ka nguh ka dem kit bok kit rwiang. Ïa waroh kiwa li uñ biang chi yung chi sem ki yong ki. Nei thaw ïa u khih u khan, nei thaw u rei u thi. Ïa ka jingkyrkhu yong me Blai. Wow ïarap ïa ki. Wow leit ki wi takhu. Ïa ka jingkjut ka jingchitom ka jingsaja. Ha pyrdi i lai i wan yong ki. E bor e mynsiem Kynrad ïa ki. Wow leit ki ka jingtieng ka jingsorsa. E bor e mynsiem Kynrad ïa ki. Wow skhem ki. Hei mynsiem wow chaniah. Hei bor yong me Blai. Wow ïa luti ïa jingim yong ki. Em i Kynrad ka jingkyrmen. Wa kam ha kane ka por ka jingwan yong ki nongchong chnong ki wan na ki chnong kiwa pher kiwa pher. Kiwa li wan cha ki chnong kiwa pher kiwa pher. Ko em chibun ka jingktah Kynrad. Khamtam ïa ki manbei manpa kiwa ïang ïa ka jingwan yong ki khon. Wym ïoh de ki sah lang chong lang chirup. Hei ju yung sem. Kam ki por ka jingwan yong ki por ym em yong kane ka khlam. Katwon ka jingdiaw, katwon ka jingtliaw, katwon ka jingmong ha mynsiem yong ki bei ki pa, kiwa sumar, kiwa pynheh, kiwa kman ki khon. Katwon tang Kynrad ka jingktah yong ka mynsiem. Ïa yong u kurim ka kurim, kiwa ïang u kurim u kurim, wa wan na ki chnong ki thaw. Wa phet i khih phet i khan. Khamtam ki thaw kiwa da roi yong ki kjut. Wa man wa ka law chi chi sem. Ym ïoh de ka sah lang chong lang hei jut khamtam. Katwon Kynrad ka jingdiaw. Katwon Kynrad ka jingtliaw. Ha kane ka por wa sñiaw i. Ngi i kam ki nongkit nongbah, ki nongpynlai nongpynwan. Kawa hap ïa u pynchitom ïa ki um kong. Hap ïa u pynbor lut ïa waroh ki yung ki sem ko ïa krehlang. Hynrei Kynrad ïoh i. Wa kata ka jingpynbor, wa kata ka jingbuh yong ki ai. Dang em Kynrad, ki myrngkat hei sneng hei kru, ki myrngkat hei bynñiaw hei kdau. Neibynta ki em kata ka jingsñiaw maya bru. Neibynta ki em kata ka jingsñiaw maya ïa i doh ïa i snam. Neibynta ki em kata ka jingsñiaw kam ki yung ki sem, kam ki khon, kam ki khon nong ka chnong ka thaw. E Kynrad, wei ni jingkhang ngan ka por. Ym toh u pynduh i Kynrad ïa kata jingsñiaw maya. E Kynrad, u spah i maya yong i, u i maya yong i bru, i maya i para bru. Bym nang khlaiñ chuh chuh ka por. Wat la da kiwa yung ki sem ki takhu ïa ka jingwan luti yong ki khon ki kti, ki yung ki sem yong ki. Wa dup ïa jngai ïa ka por. Ngai skhem ka bor yong ki Blai. O bym siah ïa mynsiem yong ki nongwan luti. O em ka jingmynsiem o ïa chah. Kamjooh da Kynrad, ka mynsiem yong ki nongpdiang ïa u wan na ki luti kiwa jngai, ki chnong kiwa jngai. U em ka mynsiem ko dem ha ki hukum yong ki bor pynlai yong ka aiñ chnong, ha ki hukum ki aiñ, ki aiñ sorkar. Kiwa ïoh i Kynrad na ka jingkheiñ sting ïoh i ki jut u nang heh u nang kmai. E Kynrad, ka jingkit bok kit rwiang ïa ki yung ki sem. Ki ko ïa ki jingeh. Ïoh ka jingïarap yong me Blai. O ïa lut ïa jingim yong ki. Wong mani ka jngai. Hei pyrkhat hei pyrdeng. Wong mani ka jngai. Hei kohnguh ki. Neibhah Kynrad, i em ïa ka jingkyrmen wa ka jingkohnguh, to ka lad ko pynduh ïa ka wan ka wan kawa ktah ïa ki imlang sahlang, kawa ktah ïa iwan iwan iwa da buh da ki hukum, iwa shisien sñiaw ïa Kynrad, sñiaw kawa pynduh lad ïa ka jingïatoh ha yung ha sem, ïa ka jingïatoh chi kurim chi batang, ïa ka jingïatoh yong ki bei kpa wa ki khon ki nat ki yong ki. Hynrei i Kynrad shaniah. I wan wan ïa u leh ïa u bha, ïa u pyrkhat ïa u bha. To ka jingïaluti ki yong i. E Kynrad, kane ka por ka pyrkhat yong ki nongsynshar ka ri ka pyrthai. Wow em ïa ki jingïada ïa ki nongwan na ki shnong kiba pher kiba pher. Ïoh man kiba kohnguh. Hei wow burom ka liang ki. Wai luti. Wow ïa ki poi ïung poi sem. Ïa ka suk ka saiñ. A Kynrad. Pan ïa ka jingkyrkhu ka jong me, wa kane ka por. Wow khlaiñ ïa ka jingmaya kur maya jait. Wow khlaiñ ïa ka jingmaya kur maya kha maya mang. Wow khlaiñ ïa ka jingmaya parjan jong parjan sem, para shnong para thaw. Dei u em ïa kane ka jingkitkhlieh ko ïakren lang. Hei u pyntngen ïa ka ïung ko ïatyngkhuh ïa kam kane ka jingeh. Ko em ki khon ki kti ki ïa ka sem yong ki, ki wan ïa ka shnong ki ba jngai. Ym hok em ka jingïakdaw kti. Ym hok em ka jingklam beiñ klam khoh. Ym hok em ka jingïaïaid. Khamtam Kynrad, kwah i ba ka bor yong me Blai ba psiah ha mynsiem yong ki kur ki kha ki jan ki jan sem. Ko khut ki ki ba ïung ba sem yong ki nongwan luti. Wow sah ki chi ïung chi sem yong ki. Yow e lad ïa ki nongwan luti. Wow ïoh ki pynemkam ïa ïung yong ki. Neibynta i jinglaitluid, wow ïoh im laitluid. Kam em i thrang i wan ki na jngai luti. Wow ïoh ki sah hei ïung i sem iwa da kha da pynheh ïa ki. E Kynrad, ka bor ka yong me wow psiah mynsiem yong ki bru waroh. Wow em ka juh ka pyrkhat. Wei ïung iwa da kha da pynheh u man ïung u wan sah yong ki wan na jngai. Ïoh ki em hei ni por ïung sem ban thoh thaw ki. Lane u em ki nongkhut ki nongkyrpad wow ïa sah lang ki para jan ïung jan sem. Khnang wa Kynrad, ka jingpyrkhat neibynta ka jingïada, ka jingpyrkhat neibynta wow ïarap ïa para bru. Ym ïeng Kynrad khlem em ka jingkyrchan yong phi. E Kynrad, ka jingla luti ko ki thaw kiwa jngai. Wa ki leh Kynrad dei mynsiem wow him khia ki, wow hoi u kheiñ sting ïa ka jingwan ka yong ki. Kam wa em ka jingpyrkhat ka jingim bru yong i. Wa bun sien ju em ka jingsñiaw laitluid. Wa bun sien ju em ka jingsñiaw ïoh mon. Wa bun sien ju em ka jingsñiaw em bor. Iwa pynbun i dukhat i mynsiem yong i sien. E Kynrad, ka por wow psiah ha mynsiem yong i mynsiem bru waroh. Wa i mynsiem yong ki u man i mynta yong waroh i mynsiem. Wow e ki juh ka jingkyrkhu, wow e ki juh ka jingkyrchan, wow e ki juh ka jingïada. Ha Kynrad, ha kane ka por wa em ka jingïaleh ïa ka klam, ka jingpynshitom, dei u khang lut ïa ki shnong ki thaw, ka jingmana neibynta u leit ki bru, u ïoh mon, u leh mon. Kine ki jingkhang, ki jingkhum, ki jingkdoh, ki jingmana Kynrad ka por. Ko mih dei pyrkhat yong i ki bru. Ym ye ki Kynrad u man kiwa em bor. Ym ye ki Kynrad u ki psiah hapoh i thied i pyrkhat yong waroh lang. Dang ïoh i Kynrad wa em kiwa leh tam. Dang ïoh i Kynrad kiwa em kum ye u kohnguh. Pan i Kynrad ka jingkyrkhu yong me kane ka por. Bad ka bor Blai yong me wow psiah ha mynsiem yong waroh shi tyllup yong ka pyrthai. Wow sñiawthuh i Kynrad wa ka jingim bru yong i. Wam ye u im du da ka jingim yong i semen, du da ka bor pyrkhat yong i semen. Dang em kam chibun ka jingïarap yong ki nongkyrchan ki em sawdong talwer jingim yong i. E kam ka por Kynrad wow psiah i mynsiem yong ki bru wow sñiawthuh ïa ka jingkordor tam yong ka jingïarap yong ki bru na kawei ka state sha kawei ka state, na kawei ka ri sha kawei ka ri, na kawei ka jaitbru sha kawei ka jaitbru. Ïoh da ka bor yong me Blai ïoh pynduh ïa ka jingsñiaw ïapher niam, ïapher jaitbru, ïapher shnong, ïapher thaw, ïapher hei stad hei kit, ïapher hei ïoh hei duh. E Kynrad, kam da em ïa ka juh ka mynsiem wow man ka bor ka yong me. u em kajuh ka bor ba u synshar ïa ka jingim yong ki bru. Ïa u Giek u khlem bor da ka bor yong me Blai, ba u isnei kru pynïoh pynkdaw. Khnang ba Kynrad i pyrkhat, wei tayar kane ka por neibynta u leh pyrshah ïa kane ka khlam, ïa u jooh buit jooh bor jooh lad jooh luti. Da ba em ïa kajuh ka jingïatoh jingmut, kajuh ka jingkitkhlieh, kamjooh leh Kynrad kajuh ka jingshakri, kaba katba jooh ka buit ka bor, katba jooh ka lad ka luti, u ïanoh synñiang neibynta ka ri ka jaitbru. Ïa u wanrah shuh shuh Kynrad ha kane ka por. Shibun ki bru ki ym ïoh de u li khih u li khan. Shibun ki bru ki ym ïoh de u phet u phar u lai u wan. Ïa u wanrah Kynrad ka bor stad yong me, wa kane ka por ka jingïaleh ym hok em ka ri ka jaitbru ko shah thngan shah jrah. Ym hok em ka ri ka jaitbru ko em, ko wi takhuh shibun ki jingeh, khamtam iwa em ha ka jingwit jingthut yong i thik i pyrkhat yong ki. Me ïohi Kynrad shibun ka jingtieng ka jingsmih na ka khubor yong ka khlieh ka lap. Ko em Kynrad ka jingktah ïa ka pyrkhat yong ki bru, kiwa em ki bru Kynrad, kiwa sahir hei pyrkhat, kiwa dang mutdur ïa ka kam Kynrad. Ko kat haduh wa da ktah ïa bor pyrkhat bor pyrdaiñ yong ki. Iwa da shna wa man ka ai kjut ha ka jingim yong ka jingim tip bru. Ko da shna ka ai kjut ha ka jingim ko tip burom ïa me Blai. Kam te Kynrad ïa kane ka jingwan yong kane ka kjut, kane ka khlam coronavirus ha kane ka por. Ko i kam ki bru shaniah ïa Kynrad. Ym toh ka jingtynjuh, hynrei ka jingkti yong ki bru sha ka jingmaya ïa ka bor yong me Blai, wa i kyrkhu ïa i jingim. Ka jingkti yong ki bru neibynta u shaniah ïa ha ki hukum wa ki adong yong me Blai. Ïa shu duh Kynrad ïa waroh, wat ym ïoh ïa u lai sha thaw mane Blai. Sha thaw ïa u ïoh ïa emlang chirup ha man la ki por neibynta u kynmaw tympang ïa i nguh ïa i dem. Ïa Kynrad ka bor stad yong me u psiah hapoh mynsiem yong waroh ki bru. U em ïa kajuh ka bor ko u ïanguh Blai lang neibynta jingdap jingbiang, neibynta u ïoh ïa kata ka jinghun ko u ïoh ïa Kynrad wa ïa ki kjut u smat kut i ha ki por kiwa tbian. A Kynrad ha kane ka por shibun na ki symbe kiwa bet mynsiem ki pyrthai, kiwa da im ïa ka jingim wa em ïa ka sap, wa man kam ki doktor, ki nurse, wa man ki nongsumar ïa ki kjut kiwa shitom. Da im ïa ka sap Kynrad kam ki pulit ki sipai, kiwa em ka sap ko ïada na ka jingeh yong ki bru pyrthai. Da im ïa Kynrad ïa ka sap ko em ha ki khlieh synshar ka sorkar ko pher ko pher, ha ki khlieh synshar yong ki chnong, ha ki khlieh synshar yong ki thaw. Ka chnong dap Kynrad ka jingsngewlem ïa waroh ki yung ki sem wa da shim kti neibynta u shakri ïa ka sap yong me Blai. Wat pyrdi yong ki kit khia yong ki ïa i kam ko ïada ki ïa kiwi tawon. Hynrei Kynrad man jingdiaw jingdiaw wa u ïoh ïa pyrdi yong ki ïa sap ïa Kynrad. Ki ïa takhuh ki hei u ïoh ïa ka jingshitom. Ïa Kynrad da ka bor stad ka me Blai. Wa kane ka por buh ïa ka jingïanguh Blai sngewlem neibynta ïa ki mynsiem yong kiwa em sap. Naduh ki doktor, ki nurse, ki sipai, ki pulit, ki heh synshar ïa ka sorkar, ki heh synshar ïa ka pyrthai, ki heh. Kiwa takhuh kam ki jingeh Kynrad wa ka yung ka sem yong ki ïoh ban ïa ka jingpyntngen ka bor yong ki Blai. Mo em jingtieng jingsohsai yong ki. Wa pynduh mynsiem ki wa yung ka sem yong ki. Wa ïeh noh ki kam yong ki da shakri ki. Ïa bor ïa mynsiem Kynrad ïa kiba em sap wa da sngewsih ïa ki kam. Wa ki lem mo em ka jingduh mynsiem. Ko tieng ïa ka jingïaleh. Ka sap ym nym ïa wanrah ïa ka pyrthai. Ko ïa nang ïa ka pyrthai ko synshar Kynrad. Ko shakri Kynrad. da ka bor jong ngi ki bru para bru, da ka bor jong ngi ki Blai na ka bynta jingkyrkhu ïa u kyrkhu. Ah Kynrad, kam ki bru kiwa ïoh ïa ka jingeh ha kane ka por. Sngew ïa Kynrad, ka u ong kane toh ka jingkular. Hynrei Kynrad, i hun ïa Kynrad ha ka jingshaniah. Kumba me e bor ïa ka jingkit jong ki bru, u pynkham ïa Kynrad. Ha pyrdi kine ki sap u ïoh ïa jingkit, e ïa Kynrad. Sa ka bynta ka u em ïa ka nasib kawa ngi i em ïa ka jingshaniah. Wa ka nasib ka u pynkham ïa Blai ka ryngkew jong u, jong ka jinglong bru man bru jong uwi pa uwi. To ka nasib ka u wan ka kam ka bor ka jong u. Wa ka wan ka jingkhuid jong ka jingeh. To ka bor jong me ko ki ïa ka jinglaitluid ko wi ïa leh ïa ka jingeh. Ka wan ka jingkhuid, ka jingshitom, ka jingsaja. To ka bor ka jong me ko pynshem ïa ki bor ko ïa ko cha ko leh ïa ka jingshitom, ka jingsaja. Kam da ka rat ka por ko ïa ka por ïa ka ïa ka mo ka dem kyrpad kyrpon. Neibynta jong ki khon ki riat naduh jong ka shnong ka thaw. Neibynta ki khon ki riat jong shi satlak jong ka pyrthai. Ïoh kam da ïoh lad ïoh luti. Ki wan na jngai poi ki shi yung shi sem. E Kynrad, ka jingpoi jong ki ha yung ha sem, poi ha ryngkat ka jingïakren lang chirup ka bor jong ka aiñ. E Kynrad, ka jingïakren lang chirup ka bor jong ka shnong ka thaw. E Kynrad, ka jingmong jong ka mynsiem jong ka yung ka sem, ka duk ïa jngai na ki khon ki kti ka por. Ïoh da ka bor me Blai ba pyndap na ka pisa, na kata ka jingdiaw ka jingkliaw, na kata ka jingïam rem ka jingïam ri. E Kynrad, pyrdi ka jingla luti jong ki nongwan. Wat la pyrdi, wat la tip ki, wat em ka jingtip, ka jingma, ka jinglai. Mut dem Kynrad ka bor me Blai u khlieh tang. U e bor e mynsiem ïa waroh Kynrad. Ki nongwan luti ne ki luti ba jngai, ba jngai. U ïoh ïa ka jingjngai. Ko ïoh ki jingkam ba da ïoh ki jingpun ki nongïarap, ki u kyrchan, ki pynsuk ïa ki poi luti. Kamjooh leh Kynrad ïa ka yung ka sem jong ki. Ko ki pynjngai ïa ki nongwan luti. Dei u e bor e mynsiem ïa ki. Khlem em ka jingtyngkheiñ ïa ki hukum jong ka aiñ, ki u ktoh, ki u ktah, ki u kdoh neibynta ka imlang sahlang wa ka man miat man bha. Kynrad, ha kane ka por ïohi shibun ka khubor ba mih na ki khlieh lad ap, shibun ka khubor ba mih Kynrad na ki nongpynthai khubor, ki nongïarap ïa ki pyrthai ba tip ïada. E bor e mynsiem leh Kynrad ïa ki nongpynthai khubor. Ba u nang ïoh ïa ki jingkhia ïa klan, nang biang nang bit nang toh nang bni. Ki nang ïa ju ju u phet u phar, e khubor, e warta, e jula. Ïoh Kynrad ka warta ka jula ka wa e ki. Lamba ka khubor ba pynmih ki dei bynta i tip ïong lang, i tip ïong bi. Nei bynta u tip ki u syndong. Nei bynta u tip u paid u phlang, u tayar ïa ki kam kiwa duwai. Ïoh ka jingïaleh jong me Blai, wa chakri kane ka kam wa e sap ha ki. Ïoh man ki kiwa pliah kiwa shemphang. Ïoh man ki Kynrad kiwa wanrah ïa ka jingim bru ka jong ngi. U leit nei bakla u ap ïa ka khubor jong ka khlieh ka lad ap. A Kynrad, ka por shuwa pynkheiñ ïa ka nia jutang jong ka nguh ka dem. E bor Kynrad ïa waroh ba chat, ki khon ki riat, ki paid ki phlang. O em ïa Kynrad ka jingshaniah ha ka jingïalam jong me Blai, ka jingshaniah ha ka jingïalam jong ki nongsynshar shnong synshar thaw, ka jingshaniah ha ki bor jong ka aiñ, ka jingshaniah ha kti jong ki doktor, ha kti jong ki nongsumar, ha kti jong ki nongpeit nongïoh nongïada ïa ka ri wa ka jaitbru. Kawa i Kynrad dap video video bi ïam rem. Hawa ïoh i Kynrad wa em ki para jaitbru kiwa pher wa pher, kiwa ktah kti, kiwa pynshitom, kiba klam beiñ, kiba kynnoh ïa kine ki shim kti neibynta u shakri ïa ka sap ïong ïa ka lai. Mih ïam rem khamtam ïong ka shnong waroh kawi kawi ïoh ka nat kate ka jingjia ha satlak ïong ka pyrthai. Ha Kynrad ha kane ka por kyrpad ïa me Blai ba psiah mynsiem ïong ki mynsiem em kam ka bor pyrkhat. Ko bun sien ïa ki bru Kynrad, haba ïatyngkhuh ïa ka jingeh, hom ïoh ïa ka jinghun, hom ïoh ïa iwa mut iwa mang. Bun sien mih i khusa, bun sien mih i chrai, ïa bun sien mih i sdang. Kam te Kynrad pan ïa ka jingïarap jong me Blai ha ka por u psiah mynsiem ïong waroh ki bru. U em ka juh ka jingïaid shah na ka bynta ïong ka jingeh, u ïatyngkhuh ka jinglai luti ka jingim ïong ki. E Kynrad ka myngnguh dang pan ïa ka sngi. Ïoh ki nongwan luti waroh Kynrad. Mho ïoh ki ïong u khñiang kjut ha pyrdi ka jingwan luti ki ïong ki. Ïoh ki nongïarap, ki ïarap, u kyrchan ïa ki bru Kynrad. U ïoh bor ïoh mynsiem ki da ka jingïarap jong me Blai. E Kynrad ka jingshah pynshitom, ka jingshah bom shah shoh, ka jingshah klam beiñ shah kynnoh ïong ki nongïarap, ïa ki tyngkhuh ïa ka jingeh. Ïoh ka jingïarap ïong me Blai u e, ha waroh ïa ki bru pyrthai u e, u sam ïa ki kti mukti ti biang, u sam ïa u thylliej u sabar, u ïasneng lang ïa pynïoh lang, u mho u em, kam ka dei ka jingjia, ka dei ïoh ïoh ka jingjia. Nang e bor i mynsiem Kynrad ïa ki nongsumar, ïa ki nongïada, ïa ki nongpeit ïa ka aiñ ka kynhun. Bad ka bor stad ïong me Blai ïa ki ki pynhun mynsiem ha ka luti ka shakri. Neibynta ka jingkhuid ka jingsuba, neibynta ka jingim u wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ wa ka mynmiet mynbha. Kate ka rang u dang pan dun, hei nam ma Putri Mutri ka ruh ha khlieh tang. Chi jam. Wa da pyndep ïa kane ka jingmukhlai neibynta ki bru ha satlak jong ka pyrthai. Ngi khublei ïa ki members jong ka shnong, ki em ne hapoh kane ka dei. Kamjooh leh ngi khublei ïa ki khon jong ka dorbar shnong jar jar jong ka sem. Ki pyndep ïa kane ka jingmukhlai jar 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 sem jong phi. Ngi khublei ïa kine ki press and media kiwa da ïa bynta lang ne, wa pynphriang ïa kine ki khubor, kine ka jingïoh ïadem ne ka step, napoh kine ki jingmulih jong ka dorbar shnong ka satlak ka pyrthai, wa pynïoh ïa ka dorbar shnong Dulong, em ne ka jingkitkhlieh, em ne kata ka jingsñiaw lem ïa waroh ki bru ha satlak ka pyrthai. Te dei ka jingkynti kjat, ngi khublei ïa phi waroh shisien. Shi hajar nguh ïa ka jingïaseng. Khublei. Pat members ka jap ki chong chi pat chi por da em ka dih chai. To dang step ne ïa wan te da pynkhreh ka office ka cha ïa ki members ka em hapoh kane ka jingmulih. Te sngewbha ïa cha chi pat chi por ma. Kamjooh ïa kine ki press and media la sngewbha ïa chong chi pat chi por ïa dih chai chi khuri, sngewbha da te ïa khlad ïa kane ka thaw.